Kata te kaba khuid. Kane ka kam ak film hi te ngam ju poi pyrkhat ba ngan ïoh ak film. Ka leit jia kumno ha katu ki por ba dang screen jong ka mon ba jwat. Te don uwei u paralok jong nga ba nga shait ïakynduh ïa u man ka por. Te nga leit kynduh ïa u ha ka step ka dei ka sngi shuti, leit kynduh ïa u, ïa shongkai ïa em tu. Te na la dep nangta nga mut leit noh, u kylli ïa nga shano phin leit shibit. Nga ruh nga ong, mynta ka sngi shuti te ngan leit shaei mo. Ym leit shaei. Te nga kylli pat sa ïa u, phi pat phin leit shaei? Ong, wa mynta te ngi don ka audition jong ka mon ba jwat. Ha kata ka por nga ngam tip kata ka mon ba jwat kaei, la mih kot khubor ei, ngam tip. Ong ka film mon ba jwat ïa u kata. Wa phim tip se la mih kot khubor, la mih ei ruh. Te u ong kein ba shibit ka don ka audition, ngi wad ïa ka role manager. Haba nga kren kein, ong nga ka role manager. Balei phim ong ïa nga? Te u kylli kein ïa nga, phi nang sa nang film? Haba nga kren kein ïa u, nga ong balei ym nang? Wa, nga triem bha kein, nga ong ïa u kumta. Te u ong te sa wan sa shibit, leh audition ïa phi. Nga kylli kein, ei, ong nga hapoh Sealdah Store Mawlai. Katno baje? Ong 2 baje. Ong to sa wan. Kata ruh nga shu ong to, hynrei nga khlem mut ba ngan leit ïa u. Te na la leit sha ïing, te la sum, la sait, la bam ja, la thiah kai. Da la kyndit thiah. Te pyrkhat leit shaei, leit shaei. Te nga kynmaw kein ita i audition, leit lorni kai noh ita sha Mawlai. Nga leit kein shatai. Da leit shatai, ïohi ïa nga, te u khot kein pynithuh ïa nga Bah Pradip. Te Bah Pradip la ai ïa nga ta ka script. I ba shiteng page ïa, ong by heart in dialogue, hadien katu sa ong ïa nga. Ong to. Haba ym don interest ïa lade te nga shim, nga khliap noh ïa ta ka script, nga thep noh pla. Te peit kai kiwei ba wan audition kein. Da la peit ïa kita uwei, ar, lai, da dep lai saw ngut kumtu te nga ong, are ban ïa kine te nga dang lah ma nga. Te nga peit biang dep sa uwei sa ar ngut, ban ïa kita long dang sngew lah ma nga. Nga sei kein ïa ta ka script, nga pule. Pule, nga by heart ta ka script, da la lah kumtu te nga ong kein ïa Bah Pradip. Te Bah Pradip pat mar ïa take, mar ïa shim ïa ka shot. Tang shiteng minit te i la ong to, la biang, kylli ïa nga haei phi sah, phi trei haei, phi lap ne ym lap, da wan por shooting. Te phi fix lypa ki date te nga lap hi. Te naduh kata nga ïoh ban ak film kein. Bad dei naduh kata ka por hi ruh, imat ba i Pradip i bit ïa nga, i thuh ïa ka talent jong nga. Te man ki film jong Bah Pradip i shait khot beit ïa nga, i shait leit beit. Hello. Me tip em haba nga dang ïalehkai, ngam ju sngewtynnat ban don ba disturb ïa nga. I'm sorry, sir. It's very urgent, na kata ka daw man se ban disturb ïa phi. Ong. Sir, katu ka proposal kaba ngi phah sha Bombay, namar tu kali thymmai, katu proposal ka la shah reject. Me ong ïa kumta? Me don jingtip briew? I'm sorry, sir. Ba dang mynta nga ïoh pdiang ïa ka fax na Mister Saxena. Na ka daw aïu ki reject ka proposal jong ngi? Balei? I kwah pisa kham bun? Em sir, ym don daw ei ei. Tang ba ïa katu contract la ai ha uwei pat dealer ha Shillong. Mano kita? Tip, haduh ka mynta pat ïoh jingtip ei ei ruh em. Wat jingtip. Yes sir. Te mano kein kita? Ha kitu ki por ka pher na dong sha dong bad mynta. Ha kitu ki por ka technology kam pat long kumba ka long mynta. Ha por ba shoot ha kitu ki por ka mut ngi da thew da u pita, nangtu napoh kamera hangne poh ban ak da thew da u pita. Nangta ba ngan kam katno kam ruh la ruid da u shok, hang phin kam hangne, hangne, hangne. Kum kita kita ïa wat khot ha kitu ki por. Nga kynmaw ba namar ngi dang long raw hi ha kitu ki por. Te ki bun ba ki shot hap kot shi kot, kot shi kot, te nga kynmaw ba la lut katu ka film, katu ka reel katu haduh phah thied sha Kolkata. Haduh kata long nga kynmaw kitu ki por. But ka treatment ïa ki film baroh khoit nga peit ba ki treat ïa ki artist kat ngam long jwat te ym pat don. Ki da treat VIP shisha ïa ki artist kan. Kita nga kynmaw mut nga la ïa man ba jwat. Sngewbha map seh ïa nga. Ngan map. Ngan map kum ïa me. Ïa me te ban sympat tu sha bok. Khun kar sap. Mon Bajwat ngam pyrkhat ïa u ba ngan ïoh ban shim bynta ha ka film Mon Bajwat. Te hynrei na ka daw jong ka jingbym ïoh actor, bym ïoh ïa ka bynta jong u kpa. Te i Bah Pradip iba dei u director. Te i la pyrshang wad hangne hapoh sor Shillong, wad kylleng kylleng. Ïoh ar ngut lai ngut, te la leh rehearsal, la leh ei ki. Te namar ka rehearsal jong i da ring kamera, da ring bad kamera. Te i peit i ong bym pat don ba lah ban act ïa kane ka bynta kum u kpa. Te i leit kylli na ki paralok parajor hapoh sor. Te jar khat ba ïakynduh ïa i Bah Web, Bah Web bym kwai ha dwar Blei. Te i Bah Web i ai kyrteng jong nga kein. I ong khot ïa Bah Enson ban act ïa kane ka bynta kpa, u lah ïa Bah Enson. Te Bah Pradip nadien la pyrshang ban wad kumno. Ki ong don kiba ong ba Bah Enson dei tang comedian, kiba ïaleh drama comedy te u long, dei ban act kaba pat ba long serious te ym long. Te la pyrshang wad, i la ïoh da kiwei kiwei ki ban act pa, pat ïahap. Te i leit biang ha Bah Web, Bah Web i ong balei phim shim ïa Bah Enson, nga ong ïa phi Bah Enson. I ong hana ba ki ong ki briew, ki ong Bah Enson dei comedian te ym long ban act ïa kane pat ba long serious. Bah Web i ong actor te. Actor te u act comic, u act serious, u act kumno, actor te u lah hi ban act. Te hangta sa ba nga leit shongkai hapoh jaka, namar ka ïing ba ki ïa rehearsal ka dei ka ïing jong paralok jong nga. Te ngi ïeit bha bad i kpa jong i ruh, Bah Pamu. Ngi ïeit bha sa ïa ju ïa jan bha ïa leit, ïa leit ïa wan, te nga shu leit shongkai hapoh ba ki leh rehearsal. Te hangta kein ong Bah Pradip i ong ba ïa te phah khot ïa nga hata ka sngi don shapoh office. Phah khot ïa nga 2 baje ar shiteng te nga wan wut wut. Nga wan te i ai te i script pule te i dialogue ar lai tylli. Te 10 minit nga la lah. Hapoh 10 minit nga la lah. Nga la dep, i ong la dep Enson, nga ong hooid. Te i ong leh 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 leh, te i ong ngan ring shuwa na kamera mo, i ong to ring. Nga la dep mynta te i ai sa ita i script shi sla sla biang, i ong sa ka pule kane ha ïing la shibit, sa wan biang lashai. Por 2 baje ar shiteng te nga leh mynta, nga leh, nga pule baroh shi miet, by heart ita. Ita ki dialogue mynta. By heart la by heart, ong da leh lashai nga na kwah kwah act film ha te mo, ma shuwa ani pat ju don ba act film, pat don ïa uta u dei sa ba nyngkong, jingkwah ban act film te hai hai. To nga la leh by heart te dialogue ta, da nga leit kum lashai. Khlem leh da kata kaba nga la by heart. I ai da kawei. I ong shim da kane phi, pule da kane. Pule hangta te i ring syndon. Da dep ring to te i ai sa ka script kein. I ong pule na kane. Por don tang shi taïew. Don por shuh, la dep, la baroh shi bnai la practice kita kiwei. Te tang shi taïew nga don por, i ong pule kane ka script, ka script ba rben. Ta nga tu por pat sngi bad miet ha ïing pule beit, rah shapoh office ka script. Poh script nga rah, poh office nga rah, pule script por baroh shi sngi. Shi taïew nga pyndep ïa ka script. Sa ba dang khlaiñ bha tu ka por te dang ka jabieng dang proh bha kein. Dang ïoh bat kat kaba pule. Te dang lah. Te nadien tu leh rehearsal leh leh tu. Te dei ma i hi ruh iba ai jingmut ïa nga. Wat la nga long kane u actor ha ki drama stage. Te hynrei poh film pat ju mlien te ngam pat lah bha hi. Te dei Bah Pradip hi ba ai mynsiem ïa nga. I batai ïa nga, kane ka bynta jong phi ka dei ka bynta ka jong uwei u briew ba riewspah. U bym salia ïano ïano ruh. Te i ong phin da leit jingleit, phin da leit haba leit ba wan ruh, phi da ïaid pyneh shadem beit. Ïaid pyneh shadem beit, kren kur kom peit ruh peit da peit ïa u bha hi. Kren ki briew ruh da kren kumta u briew ba riewspah bym kheiñ snep ïano ïano ruh. Pyrshang ïaid sha ïew sha hat, pyrshang leit shane shatai. Leh kumta nga leh. Ta hadien te nga pyrshang ban kren, kren, pyrshang ban kren hi kumba ïa, ba la hapoh ba leit ba wan ruh nga practice hi. Kumta u briew ba ïa. Da hadien. Por leh shooting. Nga sa lah ban leh sa tu mynta kum u kpa Mynshuwa. Khun ka arsap. Me bam nangne. Me tur nangne. Go! Wan ri u bseiñ ba kum me. Ka long kaba ma. Manager. Ngam kwah ban ïohi shuh ïa une u briew jakhlia hangne. Leit bret ïa u sha ka jaka. Ngam ïoh shuh ïa ka bih jong drugs. Em sha wat leh kumta. Nga kular kular nung dih shuh. Ba dei ka toro dei dem ta hira. Khun ka khlem rang. Poh jait, poh rati. Dei ba don kum ma me me. Ba baroh baroh ki kyrni ka dih drugs. Map sa ïa nga. Map sa ïa nga. Joseph, me dei ban peit bha ma me. Lada jang director biang nadien nangne, me hap ban kit khlieh ma me. Sngap bha baroh. Ïa une nga dang phah bret shabar Shillong. Ngan leit lap sa shisien hapoh jail shuh. Baroh shi jingim ngan phah set. Namar nga isih ïa ki party drug. The very, very famous beit katu ka dialogue jong i khun ka ksew. You know, te kita te kata te bym ju lah pep. And por ba ngi shait don sha Bombay, por ngi ïa leit shooting te ngi shait ïa mo pyrkhat ngi long background music ba long kumno ynda ïaid ma i te. Ngi nai ba long te Pradip used to tell, peit ngi leh da kata ne, ngi leh da kata ne, ngi try. Te sngewtynnat ha Bah Anchen and ba i lah ban change te na katu ka jingdom and da i kren ïa nga pat da kren jingïeit te long i ïeit ha te long, you know, you see two sides of him which very, very nice. He's a very, very good actor te. Hei Bat! Kaei phi ai burom ïa nga? Tang na ka daw ba ïeit Blai ïa phi. Tang ne phi sngewdor ïa nga. Ha khmat jong baroh ïa pynkham rai ïa nga. Bad ma phi, phi hikai ïa nga kumno ban burom. Kaba pyrsah jingkynmaw ïa nga ka film Mon Bajwat long no ki bun ki bynta kiba pyrsah jingkynmaw ïa nga. Ki don ki bynta kaba nga haduh mynta mynne don kaba ïa uta u manager jong nga. Bah Pradip kum director, nga da lyngngoh ngam tip ngam pu pyrkhat ruh eh ruh em ba i phah peit dom ïa nga, peit dom, peit dom khot wan tu nongring film tu, peit dom, peit, peit ne, peit teng eh, peit dom ta. Te to kai no. Te nadien khot shi Bah Kharpuri mano kham lah. I ong nga hata rukom i ong mano kham lah peit dom. Khot i Bah Kharpuri manager jong nga hapoh ka film Mon Bajwat. I Bah Kharpuri ruh phah peit dom ta. La shoot ïa ta i peit dom jong Bah Kharpuri ruh. Ngam pu pyrkhat buh haei kito peit dom. Te ynda nga la ïohi ka film. Te nga lyngngoh ba kato ka jingpeit dom jong ngi ka long kawei ba nga peit dom ïa u, ïa u actor. Ba ngam sngewtynnat ïa u kein ba u ïalang ïa ka khun jong nga. U khynnah nongtrei jong nga, nongbylla jong nga, u ïalang ïa ka khun jong nga. Ka khynnah ba nga shu ai tulop u 1000 shi bnai. Un ïoh ïa ka khun jong nga u millionaire phi. Ka sngewpoh nga peit dom nga dom nga bitar nga ïa u. Te mar ïa peit dom nga mynta, i Bah Kharpuri na jan jong nga. Mar ïa dep peit dom nga pyni sa jingpeit dom Bah Kharpuri pynbud jingpeit dom jong nga. Nga dei hangto nga sa tip pleng ba peit ba i ring ïa kato jingpeit dom jong ngi dei nangta. Ka itynnat ba kato ka bynta. Nga dang sngewtynnat ba. Kawei ruh kaba nga kham kynmaw ka long ba tok tok jingdom jong nga nga leit sha ïing, nga shong ha kyndong nga pyrkhat sah pyrkhat ïa uta u nongbylla jong nga, un ïa shong bad ka khun jong nga ngam lah shah. Ka mih kyntien, mih nga shong da kato ka khun ka ksew. Ka mih kyntien khun ka ksew baroh ïa u. Ba kawei ka jingthap nga thap ïa u nongtrei jong nga. Ba u dih drugs, ba u dih ei to. Ngam ju sngewtynnat ïa u drugs. Nga thap, nga beh kam. Tang na ka daw ba nga isih u drugs. Kito ki jingkynmaw ha ka Mon Bajwat. Dei pynjah burom ïa u Sam, dei pynjah burom ïa nga. Hei Bat! Kaei phi ai burom ïa nga? Tang na ka daw ba ïeit Blai ïa phi. Tang ne phi sngewdor ïa nga. Ha khmat jong baroh ïa pynkham rai ïa nga. Bad ma phi, phi hikai ïa nga kumno ban burom. Shu bakla Daddy. Ngi khlem leh bakla ei ei ruh. Nga nga mon ïa u Sam. Ba u long briew, nga kwah im lang shirta. Hi! Phi la jylla kamra re ba ka? Phim dei ban ong ïa u Sam. Phi kwah ban kren, phi dei ban kren ïa nga. Ka pop dei jong nga, kam dei ka jong u. Sei la ke ka mo?